kering try kalong kabade menyero kumensim janga to kurkhuyu try bat baro ka bangai kering khu jung kumensim janga to kurkhuyu try bat wat klet hije bha jung baro na bakum tati blelo kanti u wala ai hu ya kata kerteng ga balo ka kerteng baro ba ka kerteng u jisu ka kho si baro kan yo dem kru ki jong ki ba ki beneng ki jong ki ba khno wa ki jong ki ba pok khno ken wa bo tlit baro nyo plasena o jisu kristus long try ya ka ban pren borong yo blei o ba pa si sen pa try ni na bi jisu mu akani ka por ni try mar ba milong ujo menin menta ba siru ki bo bom bom jukut gidan ka jing kerman bakata ka jing kerman kam dei hangno patrai ka jing kerman dei tang mi jisu ba dei tang mi try ka lenti ngin poise beneng bengi aingu ing the try ba mi le palat dingi ba mi la pha lu khon ba la khamar wei o ei ru bangit ho wo nam jot shu an rei nyo ka jing em ka bo bom jukut wei bo wei na phi kat ba thumu hala ga donot kum ta un ai om na wa su si na ni de pen bor na mar u blei u i u ba ai da ka ba kamen ba nginget ko trying you wan ban lam ikini ki je ai ngu da ka ba kamen you wan ban ai ki je ai ka ba hatam trying ba ki kur khu ki jong me ba ni da pen kan tang no iki aga kerteng ju Jesus Christ of Nazareth amen Amen.